Ka jingnoh ka rta kam dei ka daw kaba lah ban khanglad lada don ïa ka mon kaba jwat. Kane ka la paw ha iwei i meirat iba la tip kum i Kmoin Wahlang, iba ha ka rta kaba 76 snem mynta i la pynkhreh ïa lade ban mihkhmat ïa ka ri India ha ka jingïakop mareh kaba la tip kum ka Pan Pacific Master Games 2024, kaban long ha Gold Coast, Queensland, jong ka ri Australia, kaban long ha u Naiwieng mynta ka snem. I Kong Kmoin wat hapdeng ka jingnoh ka rta i la bteng beit ban mareh bad mynta haba i la shah jied ban mihkhmat ïa ka ri India, i la nang pynkhreh ban pyntbit shuh shuh ïa lade bad i la ïoh ruh ka jinghikai na u khlur nongmareh ka jylla u Bah Benningstar Lyngkhoi na ka bynta ban ïashim bynta ha ka jingïakop ha Australia ha ki kyrdan bapher bapher. I Kong Kmoin i la pynpaw ka jingkmen halor ka jingshah jied ban mihkhmat ïa ka India bad i la pynpaw ba in pynkhreh bha ïa lade na ka bynta kane ka jingïakop khnang ba in lah ban khur ïa ka jingjop. I la pynpaw ruh ba kane ka jingleh ïashim bynta jong i kan ai mynsiem ruh ïa kiwei pat ban pynleit jingmut ki kam ïalehkai ban lait na kino kino ki jingsniew ne jingngop ha ki jingdih kiba sniew. Ha ka sngi Palei jong ka taïew, i Kong Kmoin Wahlang ryngkat ka jingsynran lang u Bah Benningstar Lyngkhoi bad u Myntri ka tnat ïalehkai u Bah Shakliar Warjri, la leit ïakynduh ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma ha kaba u la kitbok kitrwiang ïa i Kong Kmoin ba in lah ha kaban pyntbit bha ïa lade na ka bynta kane ka jingïakop mareh bad ban wanrah nam bad burom ïa ka jylla bad ïa ka ri India baroh kawei. U Bah Shakliar Warjri u la ïathuh ba i Kong Kmoin in mihkhmat ïa ka ri India ban ïashim bynta ha ka marathon ha Australia, kaba 10 kilometer, 5 kilometer, 3 kilometer, 1.5 kilometer bad 500 meter. U la ong ba kane ka jingïoh i Kong Kmoin ban mihkhmat ïa ka ri ka la pynsngew sarong ïa ka jylla baroh kawei ba i long kmie ha ka rta kaba 76 snem. Bad u la kitbok ba in ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah bad ba U Blei un kyrkhu ïa i Kong Kmoin. I Kong Kmoin i la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka sorkar jylla kaba la kular ban ai ka jingkyrshan bad jingïarap na ka bynta ban ïashim bynta ha kane ka jingïakop mareh kaban long ha Australia. Nga ai khublei na ka bynta jong phi baroh iwei pa iwei ba ka jingleit marathon ka jong nga to nang ïa duwai lem. Man la ka sngi da ka jingduwai lem ka jong phi ai ba ngam don kano kano ka jingwit jingwah ha ka lynti syngkien, khnang ba nga lah ban poi sha ka thong jingjop bad nga sa lah ban wan phai da ka jingsuk bad ka jingkmen. Nga ai khublei ïa i sir ruh ba i lah ban ai kum kane ka lad na ka bynta jong nga, katno nga dap ka jingsngewkmen kaba khraw namar dei ma i ba la ïarap ïa nga na ka bynta i pynplie lad lynti na ka sorkar ba ngan lah ban ïoh ban leit shapoh Australia. Ka rta jong phi katno me? Ka kyrteng jong nga nga dei ka Kmoin Wahlang bad ka rta jong nga nga la dap 76 snem. Kaei kaba pynlong ïa phi haduh 70 snem ka rta mo, phi dang kwah, 76 snem. Phi dang lah ban, phi dang kwah ban shim bynta kane ka marathon? Nga na ka jingim jong nga, nga kwah jong nga te nga kwah namar ba haba nga leit ban marathon te lada nga leit te long ngan ai nuksa lem na ka bynta kine ki khun samla. Bad ngan ai nuksa ruh na ka bynta kine ki hep barit ba kine ki khun samla lada ngi ïalam na ngi ki long kmie te ri ko wat ïa i ka nuksa ka jong nga ba kim kwah shuh ban leh ïa kiei kiei ki kam awria jong kane ka pyrthei. Te kin lait na kiei kiei ki jingbam basniew, jingdih basniew. Te da ki jingïalam lynti ki jong nga ki khun samla ruh ai ba kin nang kiew shaphrang bad kin long kita ki khlur jong ka ri baroh kawei. Phi i ka jingsngew ka jong nga mynne ha kaba nga ïakren bad i ruh kawei kaba nga sngewkmen eh ka long ba ha ka rta ka jong i kaba i la kynjoh haduh 76 tylli ki snem. Bad ha ka rta ka jong i nga dap da ka jingkmen ba i dang ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah ba i dang lah ba in leit ïashim bynta kine ki marathon bapher bapher. Kane ka dei ban long ka nuksa na ka bynta ki, ym tang na ka bynta ki rangbah lane ki tymmen na ka jylla jong ngi, wat la kine ki khun samla ruh. Ba nga kyrmen ba kane ka jingïashim bynta ka jong i kan ym long tang ka nuksa hangne hapoh jylla jong ngi ruh, hynrei i la pawnam kumba i la ïashim bynta ha kiwei kiwei ki marathon sha kiwei kiwei ki jylla ruh, i la long shisha kata ka nuksa. Te ngi dap da ka jingkmen ba i wanrah ruh ïa ka nam bad ka burom na ka bynta kane ka jylla jong ngi.